Mitch Kemba Api Barok Sisin Kipara Kristan Parok Perjor Kinong Krishant Kiba Muslim Kiba Juyai Duai Naga Bantajuna Bafidon Barok Hagamet Kabak Bakia Bat Ha Kajing Sumar Kajang Utrai Jisu Unang Penim Ujangi Timendangin Yapet Yaga Bentaga Baar Naga Filipi Kalnong Kabaning Kong Baar Way Ketua Bentaga Baong Banyam Kalong Kajing Mentoy So Kajing Keli Kabangan Keli Yaga Nikapol Kamut Kumno Habau Po Luong Banyap Kalong Kajing Mentoy Sesuai kabangin ya jupa Yaga ni Kajing Keli Ngasyukwa Yaga Banpinkan Mau Yufi Hakabadai baka konteks hakaba latho yakani kashiti ngalapin kan mau shafi bala tho yakani kashiti hakato ka video bala lane la si yok ngampat pinkan mau shafi senan ong yafi hakani ka po hakani ka video bala tho yakani kashiti haus nam rupo ar edi hakaba upol udon hapo ka ying bandi but la tho ro kashiti shaka balang shapo Filipi but hakani ka shiti Paul u encourage u aiman sim ya kabalang na tau airo tukat ni ki advice but katukat ni ki benta ki badai iba ka badai bat ka jing ya jong kristan ka ba udai bat bat banyan ti usdang hangni akal nong ka benengkong daga jing ai khuble mo shaka balang nang ta bat open power hado kat no ba ukan mau yaki buka bantan ro bat ki sin puli kini naga dekat ka beningkong hado dekat pra hakal nong ka beningkong but larangin puli ki dekat ka besyakmat kam tam dekat akat sa Paul usang ban kren pat angni hakeb dei pat kata kajing don kajing hakatu ka bent akatu ka po hakabadai bat kajing sakset bendi kajing kajing don kajing po kajing bendi hapo rom bat upersang banbu ya ka jingmot yang ki banget om ha ka jing kuluma na kom banga pengket mau safi ba ka balang po fil bikala kuslai ba hai ka badai bat ka ka bajayu apostle Paul but ngala pen isyfi ba upol ka daw jong ka jing set bendi ka jong upol ka dai namar ka jingelap ya ka gospel jong Jesus Christ kata ka dai kmi na ka Filipi ka long ka beningkong ka dekat ka ba khat but ka dekat ka ba khat kandai hadu ke dekat ke ba arpong i hang ni ke konteks ha ke ba upo lebu se ke balang bat sengi ke balang pa Filipi bat sengi kini kisngi bangila ban sngum tu ha ke bedai bat ka kentin ke buong baniap kalong ka jing mentor dengan syupuli i kini ke dekat ke ba kendai hadu arpo i ke konteks i ke ba upo set up ha ke bedai ba ka kentin bangin song tu kamu baniap kalong ka jimtot kan spesifik ong kom ni namar ngatip bakani kan penjalan ye ke jing penim jonga da ke jing kerpat jong pi bat dai ke jing pendap umen sim u Jesus Christ kat bakum ke jing kmi kemang bat ke jing kermen jonga bat ak ek eru ba on pen le ran yanga Henry da ke jing slur sudah kumba halakasni mentaro on pen kraw yu Christ haka met jonga lani da ka jing lani da ka jing yap taga de ka konteks of Paul set up bakna bangin snuthu haka de ka kentin ka bawong banyap kalong ka jimentor naga bentaw Chris but ni hab ban ken mau ko kipara bangin ba tak ada kan ni ka Paul ya upol ni tip Paul ada ban mat lupa sibon ki jing jenjar haka ta ka jing like missionary journey ka jong mo but la bom la tiet yu la lan thamau yu la kan ben yu la isi yu bun se like na ka jingya nang ta bat ka poi du put ba khang ni ba ula cha set bendi sendan bat ukran cha phang ga jingmat ka jing ha ga bedai bat ka ministry ba ka jing lek ministry ga jang na ka ba ar korin kal nong ga ba khat we ka da khot ka ba ar fulai hadu ka da khot ka ba arfu kenda ladangan puli syafi ngasngo kalong kebenkam do kata-kata wangkum ni
kilong ki syakri ukris ngakan kom uba biet ngaru kamtam haga jing 3 minit kamtam si kadai haga jing sempat bakam palat uang nang ta haga yeng bendi kambun sin haga jing yap bun sin naki jiu san sin ngalayo sao po na way 3 lai sin lai sho yanga daki ding sempat si sin lan thamau yanga lai sin ngala sha pai leng shimiet si sngi dan haka duriau ba jeliu haka jinglej bun sin haka jingma naki wa shipwreck haka jingma naki longti haka jingma naki parajat haka jingma naki gentle haka jingma naki nong ba haka jingma ka cloud haka jingma haka duriau haka jingma pedang kilok ba asap haka jing 3 minut haka jing 3 shitop haka jingba mi otia bun sin haka jing than haka jing sliang haka jing sha jing 8 bun sin haka peja ba haka lengkut na lo kita ki ikiru naki banaba don ru ke banianga harka singi ni semar ki balang baroken pi kita ga dei ka experience ka bo po la experience lupa kom uta missionary haka jing like missionary ka jong but andai ka ke bas tot nat ba ya upol kalong ba usyam ba kini ki affliction ki jing cordet ki jing janjar usyam jing kemen hangta usyam jing kemen wana pedeng kabakum kata kajingkeli kalong balai ba he found joy usyam jing kemen in affliction akijing tenju akijing cordet kijing mat ki bakum gini kajing im kajang fina pule ka Filipi ka bening kalong beningkong in second ni kene namar ba kini kijing janjar kijing cordet ki pen klan bor ya kajing im jong ki pen klan ni kajing bat kia rapro yu banang kam syakri kamba kata ka ba iya ka ban sakhi iya ka kerteng ka jong Jesus Christ bat uplaro iya ka ni ukren sya nakabenta syangi nakabenta nak tinggal jawab nak rum lang besan langin pelir khok balai wong kum ni bat amtang kum tahi ken reng is ngok men ru aka jing janjar tip biang baki jing janjar kapelong ni ke jing yasha bat kata ka jing sya ye ka jing shaman sim bat kata ka jing shaman sim ye ka jing kermen bat kata ka jing kermen kam ju penran bukho ken na ba ya ka jing it oble te yar no buk haki do no jongi da men sim bukho ya uba ola ai no hangi fi kata ka dei ka bu po Ukraine bau bleu kan bau po ma benga sengi bat ka balang haki to kipor but dei ne ka daw ken bau shem ia kata ke joy ke jingmen hapdeng jong ke jing tenjo ha ka jing late missionary na ke jing shukri ke jong ke kerteng ke jong otrai sen songi iang ni na ka Filipi ka long beningkong na ka bentau po ban yalap ban preach ani ban im na ka benta ka tien jong otrai na ka benta ka burom jong Chris kadai ka highest goal kata ka jing temu ka goal ka bahalordu ha ka jing im ka jong upo Shisha upol. Ula IT no yaka jing im jongu. Yaka met jongu. Kum kata ke jing kenya ka ubi hakmat. Lani nakabenta ka buram ka jongu blay. Kata ka bu Ukraine. Ukin tui ki bangay naka room long makar ka beningkong. But uda le ru daladi. Shisha upol. Ula pendep shisha deka faithfully. Yaka kata ka jing marathon kabala bu hakmat jongu. Kaba nak Hebrew long bukat khok ka beningkong ka krenche phang kani shisau po naga Filipi ka long ka beningkong ka kandai do atho utep biang ya kani ba on sa pendan burom he would be honored leng ba baro artali kini ki benta ha ka jing im ka jung nakabenta Chris ada yapru kan pendan burom yu Chris ada uimru kan pendan berom Chris. Kata ka ibu ong ka Filipi kalong ka baningkong ka dekot ka ba arpo ong kum ni. Kumbala ka sni mentaro pen kraw Chris hakamet jonga. Ti ni kani kalong shisha nagabenta upo. Ula IT no iladi. Kum ka jingknya ka be ubi nagamta ka berom Chris. Ula pendep shisha ye ka jimerthong jong ka jinge de ka jingye sha ula mare shisha but lada ka day uban ban manra ke borom show Chris. Compare lada ka day maka jingyam. Lada ka day da ka jingyam. Ta ka day ka bang
Hage badai bat Paul sya ulah complete ya ka mission ka jang Shuai ka bangin ya jubab ya kata ka jingkeli. Kamu kumno banyap kalong ka jing mentoy. Ngahap ya ka ban kan hok syapi. Maka ni ka way na kidikot Bible ka ba pen perkat na penlengok bahaya nga. Ka ban pelong nga bangan perkat bangan wat bernya bangan sungtu bat bangan yok jingkai na ka ban ila di. Bat kalong ru ka jingker ku na ka ban tajong fi. Pagka jingtuwai kalong ka ni, bo try ai ka jing syampang. Asper kat kum kanai ka jingmut ka basisya ka konteks dong gani ka ba olat ho ya ka shithi si ka balang kenang ba kita ki observation ki jing berniak ki jongi kenang ba kita ki application ki jongi ka teks kenang ba kita ki jing penkut ki conclusion jongi ya ka teks ki nyalong consistent ki day ka kum kata ka jing kwa ka jong oblay leng ba upol ba unwan ra ya ka jingger khu syaka tu ka balang bat syangiru ha kini kisingi Tikum taban ai ka juba kabaya janba ba katu ka jingkeli ka benengkong mene kabalong ka main point nga happy ban bu apdeng jongi ki katu ka ni kidli ki jingkeli bat nganya persang ye ka ban sngotu ya borok ka ni ki jingkeli khnang bangila ban sngotu ikatu ka jingkeli ka balong main ka bangi keli ka banga ong shafi mene so ka jingkeli ka bangin bu nengkong menta kalong kumno ngila ban sngotu yu pol hang ne Upol kum minister jangka gospel. Lani kum uta unong but Chris, lani senran Chris bershimen. Habang ipule ia kada khot ka ba art huai, langin pusan bhai ka. Ang iba upol kum minister lani kum uta individual, lani uta un senran bershimen jang Chris. Iba upol shim imshu nakabantai de ula nakabanta jang uwaipat. Bang ni ngiyang ni bo nakabanta u Jesus Christ. Bang ada khot ka ba an huway wong kam ni for me to live Christ and to die is gain. Danga ba ni Chris bat baniap kalong ka jing men toy. Kay mo Paul wong hang ni. Hang ni Paul wong nakabanta jong nga baniap nakabanta Chris lani how Chris kadai ka jing men toy. Katang kadai ka bo Paul lu kwa ya ka ban address ka balang bat syangi hai kini kisingi. Kumbang ngalakran ni fi tu kue ki video. Ba ka balang apo Filipi filang kan mau kala grip ka snosi ba hage bedai bat ka jing set bendi ka jong u. But ni ipala ka di kishiti ba kumnu Paul usdangi ka ban tho ya kishiti ban aimen sim. Lani yaki banget lani ban point yaki banget. Ba kita ki jing tunju ki circumstances ki jing ki jing syam. Ha ka jing ka jong u kalong naka bentaba ng kampanya susu uang ya kata ka jingyalap ya ka gospel rangin pai benga haka dekot ka bakat ara kalong menakong Filipi uang kum ni sengap ba uang tingak wa ba fintip ko para benget ba kita ki belajar hanga kilaja ya ka ban kampen roy ya ka gospel kilaja ban kampen roy ya ka gospel ti kata ka de point ka jingjaya nga kalong kaja kanang ban penroy iya ka jingelap iya ka gospel hakada ko bakhalay wong ba kata ka imprisonment iya ka jing iya ka jing saset bendi ka jing golong na ka benta u Jesus Christ ong ka parang that my imprisonment is for Christ ba kata ka jing saset bendi nga kadai na ka benta u Christ ko ki para bangay upol ula saset bendi namar ka daw ka badebiang Nakamanda o Chris, kalong kadago ba debiak? Lada ka jay kanina kamanda jing kalong ka ba debiak? But syem grumbling kanyum. Lani babi ka ega baja ha ka jing ka jing Kabas ngo pala ka bagkum kani ka suffering. Ka jing janja. Nakamanda ka bura mo Chris. Ha kini kisni ka jing ka menta. Lakhenya ka kum ka jing biet. Namarba ka rukom yo Lalu kakam sautu ia ka jing kristal kini kisngi la influence la penian da karo kom perkhat jang ka partai om desu da karo kom penil ni yathu da ka perkhat ka kom ka ktien ka jong oblay pek kom no Petros u I mean sim ni ki banget naga benengkong Petros long ka basaw ada kok ka bakhat ar hadu ka khot ka ba khat Henry ko he ba wong Petros u I mean sim ni ki para banget to what snow palapi kata ka jing tunju ba meding kabahapi kabajai kabantenju yafi kumbada ja kabakla api hende kumba piyo bentalem na kita ki jing shashi tamu Chris
tok men no uang wanam song si tok men no bah kata ka jing pen pau ya ka borom jong u piru pinyok men da ka jing men ka bakhra la dala kren ben ya fi namar ka kerteng u kristuk ma fi na ba umen sim jong ka borom bat u jong u blay u ya shong ha fi ha pang jong ki shisha la kren ben ya u henre ya pang jong pi la penan borom ya u na war ai ba ununuru na pi un sha shitam ko munong punya briu lani unong tu lani unong le basniu lani ko ba shai lorni le lusha yikam kiwe la no u sha shitam ko kristan wat ai mun ngol ran le tuon penan borom yu blay ha kani ka ker teng tagad ka ba ka friend hai ke bede ba kumno la da ka wan ka suffering ka tenju ka sa pachtam ben ka sa kan ben kumno kum ki kristan nginya deal bat kani ka benta ha ka jing im jongi tama ka song singa ang piang ba ha ki kisni jongi ba benta ha ka patang ka benta ban suffer na ka benta ukris kadai kata ka kam ka babi la ong dagi babon but namar nga ong biang nama ka kom yu i jongi ka jing kristan la influence om da ka bible la influence sangi da ka kom per hat jong ka per tai dalang ilay biang si ka Filipi kalnong ka ba ningkong nginepet hang ni ya ka dekot ka ba katsa upol wong gomne katsa but bakambun na kiparabagay hautray haba kidon kida shanya scam de kini kikinjri jonga kila khamslor si kada e banyalam ya ka ktinu blay klem da shepting but ngiyang ni na marka iki bajayu po si ka balang berkipara banget kila long confident ba hautray da kata ka iki bajahay ka jing im ka jung u but kani kala inspire kala pen kimen sim bahay ka balang hadu ba kilong slur iya ka banyalap iya ka kubor ba jong u Jesus Christ ya ka imlang kasalang ha ka tu kapot kapabel parang kong they become much more bold to speak kala kampen slur syu iya ki ladangan frankly langan kan ladangin ya menjor lang bat nga ngamtip i menjor na em tama kani kalong ka jing shisha ba hakini kisni ga jongi kalong namar khongpong long tik kum ka tu ka balang tang shu slap malumala empat slap jur kelap head bakal amari syasem balik kisni ke kristan tang shu sya berngem tang tiak empat dade katakan sya berngem las ngabjar day tang bakis ngabjar teng ikaw makilen sundon yaki aka baro kibade ki jong utra alang ine keren ya kani o sibon kidao hidon tamang itip pipitip nangatip ayung ilong akma utra ba kumu utra i kadono ka jongi penban para bangek penyen i ya kanu kusana upo lagi ka benta pe ba ka ka pra jong kani kalong ka benengkong ngongkom no kanlay tang bahaba kumno ru laha ka jing telap lani ka jing shisha laya lap ken yu kristi akani nga snukmen ba shisharu nga snukmen habo Paul Ukraine ka dikentis snukmen adu asin ka kapra Ukraine kata ka entire experience ka jing ma jang u ha kata ka jing shakri ka jang u naga benta banra ya ka gospel asya gentle Ukraine kata ka entire experience uang ngale kemen as long as lada yaw Chris la yalap nakabantaw po ule kemen habaro kita ki experience ki jong u nakabanta ki ba umat nakabanta u Chris but nakabanta ka gospel jong u Jesus Christ. So ang larang ini pepahang ni nagabantao Paul atli ki kabang ide ban snotu ang ni kabaning kong uyo iba lada kata ka jing saset bendi ka jeng u ka serve ya kaban penroy ya ka gospel ba ka serve ban aimen sim ya ka balang nagabantao Paul kadai kata ka mission accomplishment kala pendep ya ka kam mission ka jong u nakadakadaw bo igani hakada ka bakat pra uang ngale kemen uang hadu arsin ngale kemen habaro kita ki circumstances ha ka jingim jungul daw ni iba ka penroy ka gospel but ka I'm in sim
ya ka kabalang. Bat ngan banci ban baka reality ka jing shisha haka Christianity ka Kristan haka jinget Kristan ka mentah haka dikisni. Dalang inepet ba sure baganya syakmat. Kalong gay ka basngau du men sembah. Kalong gay ka jija ka basngau si ba. Ndai tanamar ki jingkai ba bakla. Ndai sibon ki bedan haka jalla ka jing. Kamtam haka ni kontak akan sebagai suffering ni tahu Chris. Lala kalong gabadengkam. Namarba to suffer for Christ. Ban syashitom na kabantau Chris akan ikisngi ki jami. Kadai ka jing jaburom, kadai ka jing lebit, kadai ka jing le song shit. But sibon gidaw. Kakabakabakam pen song si syu kadai ka ni. Baka jing sok jong ka pertai earthly comforts. Kalaya bujilino, baka kata ka jing palat dor, bamla thiau syu. Ia kata ke radical living. Ia kata ke jing im. Pulang radical bah. Naka benta jong u Jesus Christ. Tang ia kaban safe. Ban yada ia laka jong kedok. Baik ka jing suk jong ka jing im. Dai tang ba ki slur ia kaban len ia ka jing shisha. Hendai ka ba kamp sosi yang akalong ba ki da pen sosi ia uterai. Ba yumen sim jong oblay. Da ka ba ki fellowship. Ki solok. Bat ke ka bamar persya Chris bat ia ka ketien jong u. Bamar persya kamtam ia ka gospel bat ke ka badai jong u try. Nakan mau you way brother haka commission. Wong ia ka dikentin. Wong bangatip baga balang ka jongi. Kai ia ka heresy. Haka badai baga gospel bat kiwe. Wong tang bangam lah bang keren. Lani ya kabangan i namarba upastor jong kata kabalang ka udan udai ubahayeng ujong pi hado kata bang ya replace no you Chris but ka leadership but unong yalam ngi replace no you Chris but kabalang but ka jinong rekod aga balang Ngia bujuli ni Chris bat ka jingya day. Ngia bujuli Chris bat kata ka surrounding society ka imlang salang ka ba kia sodong yangi. Ngia bujuli Chris bat ka niam ka rokam ka tradition. Ngia bujuli Chris bat ka jingim ka besok. Ngia bujuli Chris bat ki AK baro. Bat ngong ifi ka ni ka dangerous move ka jingki ka mabha. Bat ka bakot kam de ka happy ending. Na ka benta jonga bat na ka benta jongfi. Deyang nikin. Bat Ujisu lengba apostol Yohanes umaham syaka bakum kini kibriu naka kitab jing penpau kal nong baat wei ka kada khot ka ba pra wong kum ni henrei ye kita ki ba syati kaput hang ni kinya don bentalang bat ki ba mngai bat ki ba ijli bat ki ba penya bat ki ba keret bat ki ba aiksut bat ki ba mani blai tha bat kita barok belam ler ka benta jong ki kan long ha kata kapung ki ka bat hang de kading bat da u kendok kabalong kata kajinyap ka baar. Kaya gini ka basyapti ni hakadi ka konteks. Kita gitu. Tang nama ban safe di ka skin ka jongki, ka do jongki. Ki kloy ban len ya ukris ya ka jingsi sha jong kris ba ka ketien ka jong oblay. Ka benta jongki ka day rengkat ba kini ha ka do jong ding. Haga ba day ba ka pop? Haga ba day ba ka jing bamman? Haga ba day ba ka jing ko abrai ka do? Ka lani kanu ka bapen persaya utrai beka ketien jong u om jutip tieng jaburom perkat briu pet bha pikir bha lebet habalakwa wat la kalong kabam day o tang chupai pat ki jong utrai o kan sa jaburom o kaying kan ong kum no o ka snong kan ong kum no o lok o ka lok o kinwan ralu di kidaw baro jong ka perthei pada day kepada ika jong try. Laong ka mission field. Bawi pasol laong. Ya kita ki para mensim. Kada dega por kinyeng. Ban kongu ya utray. Ba de ka jing sha ka bu kren ka tin ka jong u. Ladang ong mangide kinong buot jong Jesus Christ balamat ka cipet em ka jong u. Baro-baro ki jibab gong kala day ka day sha kata. Bang susu ika ni baka day yangi. Tama kiyong ngimpat kwa namarba ngitieng yo ba ngija borom kita kada ka ba snowsi banyak snow hadu kata-kata kadang ka problem
ko ki para men sim ha ga bedai bat ka jing put im lada ka jing put im kalong ka basisha ngatarai nginum pla ya ka bakum kata ha ka jing im ka jongi hatong impat jios ngau ya ka e ka bau jisu kran hatong impat jios ngau ya ka e ka ba u ong ada ngaci pulai syafi akan ika po nang Matius kalong kebesan ngaci pulai syafi ka dekat ka bersipau nang ta ka dekat ka bekat we ngan pulai ka ong ka ketien jong ublai sok kibayo pencitom na ka benta ka hok na ba jongki kalong ka hima ki beneng sok mapi ya ba kinya kren ben bat pencitom yefi babakin ong ika ketien baman baro ru yefi na ka benta jonga haba ki sulam ler sok mapi to ya kemen to ya shak kemen ru namar ka bakhra ka bainong jong fi ha beneng na ba kumta kila pencitom ye kinong tu lupa ki balhab meshiwa jong fi kalong ka sipau ka dekat ka bakan riu hadu ka dekat ka baar pusan ngan pulai na ka benta jong fi wang kami ngan pa na yefi kom ki lang bra pleng ki suri Ukraine ki to ki brio ka to ka port ba ka kantok ro yang ki sngi tum ki nong bo jongu wang ka ba khanyo hendrai to sumar na ki brio na bakin aino yefi ya ka jing bishar bakin sempat yefi ya ki snagok jongki unya lamro yefi ya ka makin skor ba ki sim na ka benta jonga ya ka balong ka jing pla haki ba ki gentle hendai onda ki aino hafi what snow kuslai kumno lani ka eg of kren na ba on I hafi hai ka taga po ka ba fin sa kren na ba om dai ma fi ban kren roman simuk pa jong fi ban kren hafi upara tun I know ilo para ka banyam ukparo ila ki kon ro kin yang yele ki mi ki pa bat kin penyap ro yeki tifel long ke bala shon de ki brio baro na ka bana ka kerteng jonga henrai uta bene ha du ka bakot uta ken uban yo banaj em dekot ka ba aro prado ka balai buar ngan pule to wat chep ting ti kita ki penyap ye ka mat ong jisu bat ki bamla man penyap ye ka men sim wat chep ting henrai fin kam chep ting yo ta balam penjot bat ye ka men sim ba ka mat adu jok ka bak phala ka long ba ki brio ki kam chep ting tang uta uba penla am be ka mat kim chep ting uta balam be ka mat ba ka men sim pot du jok ding ka ka la di opposite ta kini ki sngi yo blame chep ting yo brio te oh ni bu akhmat ke dekat ka ba la at bu kendai kim judi at pisai ka at li kisemyeng henrai na kita kawai kana ma ba kendau klemuk pa jong fi wa yu nyukli jong fi baro ru la nyau na ba kata to wa chep ting pi long kam ko ye kisibong kisemyeng ununu baro ti uban plai yang ki khmat kibriu ngarungan plai u khmat pa jong ba bneng henrai ununu ru uban len yang ha khmat kibriu ngarungan len ye u khmat pa jong ba bneng ko balai pisau wat mod bangalawan ban bu ke jing sok ke partai ngam silawan ban bu ke jing sok henrai ka wat na bangalawan ba ubriu nyele ba ukpa kon ro balaga kmi upasa gorem ban kasengkan gorem ba kenong shon ubriu kenong bana yeng jong uhi utaba i yelo ukpa yele ka kmi na lo jonga umdei ye ka ba unyo yenga ba utawa i yu kon ani ka ye ka kon na lo jonga umdei ye ka banyo yenga ba utawa bam shimla bam shimela ka dingfna ba bo na jonga umdei ye ka banyo yenga utau besyam ialah ka jengim undu no yaka bautau bendu no ialah ka jengim na ka benta jenga un syam yaka bendu no ka jengim jonga ka jengu na ka benta jonga un syam yaka tota ubabut dengan un syam yaka ka dingfna ngotrwa ba umbut na din jonga ala ngim syam yaka dingfna ka jengu dingfna ka ken ka picture jonga ka debt suffering naga barom jong trat lada needed kalong don kam ha ka jing im jikum ka konkrista lada ni kentat ni shepti yang tang ban ya dah ya ka snik dok ka jwa ka bangi tip baka ni ka de ke jing shau chris ba ban krent tang ba ban ya dai la di ni le ni set ki score ni le kembang ngim sut nyau ya ka bodoh ya ka men sim jong u na ka benta jong a un shem ya ka ong trai makos pra lai bu sao lai bu pra ka di ka ju i ka jingong yo this country way krani ka ju nang ta barok ka kam ki apostle ni i ka nuksa ka di ka ju jong ki nang bu Chris barok ka way ka bible ka pen i ya ki brew ki jong blai ki bala sha martar no na ka buram u blai bat na ka jing shi sha ka jong u tongin pe yu Chris kan dia kom no sha na ka banta jong i
Shuai ka bon kiu halo jaga ding fna Marcos kalnong ka bakatsan kadakot ka bakan riu dengan si polisi fi Marcos katsan kan riu do arfo ka tin jble ka ongkom ni kisipai ti kale lam no yu po plau ka bolong ka ying ba ulung skor bakle khot lang baro si kan huan bakle pen kop yu da ka jan sau betu bada bakle tanya ka pan sengat sya kila pen pong ha u bakas dangi ka ban ngu yu kuble usim ki ju ki mok kila shoro yu na ka kli jong u do pro bakila ben tiu yu bada bakila dem le ka khosil kila mani yu mocking hangi Anda kila pentu benti yu kila lot no yu kata ka jan sau betu na bat kila penkop yu laki jong ki jan bagai lam no yu ban sanar na yu dekok ka ba arfusan dekok ka ba lai bu ap ti ka ba lai baji haba ka sanar na yu bat kila don ke jing tho shalo se pang ka pop jong ka ba tho haneng usim ki jiu kila sanar na ya arngot ki dakai du lembadu uwe sikamon uwe du sikariang jong kum tala pendet ye kata kacing tok ke boong la nyo yu lem bat kinong palat dibayat cata tikla kren ben yu sengap kita kerengak ka klik jongki kita ong ame uba pendu ye ka tempel ba uba tei hakalai singi to penimi ledi to yar no ro na kata ka dikna kum taru kita gerang baling doa ba kila kren ben kila ong perlok hilem ba kita nong tok ula penimi ki we ye ledi peleng umla ye ka ban penim ko balai puar to sumar to Chris ubaus im ki Israel unhiar no mentan nagatu gadipna bangin bangin yo ngegru kita ro yiki basanar na lembadu kilakan ben iu om tangga tau laki holo gading fna ula di purai ka jing bitaro ko pa ka bangi de bandi mangi kinong pop ula kiwa gading fna ban yap nama ki pop ndai nama ki pop jong ndai na kama ki pop jong abat jong pi hendai mentah ban suffering na gabenda Chris ban shashitam na Chris ban yeng na gabenda jangu ban kren na ka chinchi shaka jangu kam desu ya ka ban jer hapdeng jonki brethrens hapdeng jonki banget kani galong ka chinchi sha alagin pet ba ya ka Christianity ha kini kisngi yang elemen pai biang shika Filipi but upol wan yakaban aimin siam biang yaki para bangai hangni Filipi iwe kada khot ka ba arfo hadu kada khot ka ba arfo we ngan chi police fi agani ka por Filipi iwe arfo hadu arfo we wong komne kad ba kum ka jingkmi kamang ba ka jingkermen jonga ba ka ek eru on ampel ranya nga hendai da ka jing slur suda kumbala ka sngi mentaro on pen kraw yu Chris ka met jonga lani da ka jing im lani da ka jing yap namare nga ba ni mu Chris bat ban yap kalong ka jing mentoy ustang man ai men sim biang yaki para mangyang ni ban kalong tik kumbo wang sangi noy ka ban kuslay na ka ban ta jonga baro atli ke lenti ukwa ban ong siki para bangay alive or dead im na niya baro atli ke lenti na ka ban daw Paul kadai ka jing job kadai ka jing job kalong tik kumbo Paul hakawai kaliang udon ka jing sliang ya ka ban bu akmat jongki para bangay ikataka challenging question na ka ban ta jongki kani kalong na ka ban ta jonga kajing kali uang pa lagi para bangay kumno pa japang jongpi ko ki khon ke jong oblay so kawai kaliang u I mean sim ya ki para bangay ya ka balang hakawai kaliang ki ka lesson leng ba ka jing im jong u daga ba u kwa banong angay scam baka jing im ka ba im shabaru Chris baka jing im ka ba im klemu Chris baka jing im baka jing im ka ba im klem om na ka bantao Chris banyak kam day ka jing mentoy sisa kam day ka happy ending hala ka jing im jongi kam im na ka bantao Chris ka jing im jongi kong shabaru Chris klemu Chris banyak kamlong ka jing mentoy kata ka day ka ba upo hagini ka benta ka benengkong ka jing jubab ba ka jing snow tu kenang bangila iya ka baningin jubab ka jing keli ka benengkong kamu kumno banyap kalong ka jing mentoy habau Paul kren habau blue kren chang Paul hagini ka benta na ka tien ka jong u
boleh